Kat kum ka jing ong jong ki shipai Thailand ka wei na ki henriu tu li ki lingsun F-16 layo ban siat sha Cambodia bat la penjot ya ka wei ka thong jong ki shipai ka Thailand ka lapan poi ya ki lingsun ya pom F-16 hasilan ter ki kaput bat ka Cambodia hagas ngi palei ka ne ka jing jia kalong hadin baki shipai jong ka Royal Thai ki lapan tip ba ka Cambodia ka la thombor ya ki ktem shipai ki badon hajan ka benta ba shatei lamingi jong ki kaput badang hap hapo ka jing ya ka japun kat kum ka khubor jong ka Bangkok Post ki shipai Thailand ki lapan pau bahadu ka porman step layo jing tip bagi don ki jingi kan an hakian riu tu ligi jaka hasilon ter ukapun padang hap ha ki jingi kini ngila pendon kam ya ka borsun persya ya ki thong jong ki shipai kumbalathmu ong nong aiktin ki shipai Thailand richa suk suwanon haki nong tho khubor hagas ngi palei hagaju ko por ka Thailand kala yathu bagi shipai jong ka Cambodia kila siat ya ka ktem shipai jong ka Thailand hasurin bat kila siat buntli ki rocket sha ka sisaket hadin bala pelong ya ki jinghiar thma na sun ki shipai Thailand kila panpau ba baro ki lingsun F-16 kila don biang sha ki jaka sa jong ki baro ki lingsun F-16 jong ka Thai kilawan phai biang shalayeng da ka basuk bat klem jingma hadin ka jing penpenas stet ban penhap bom ya ki kan hun shipai jong ka Cambodia la tho katanat shipai Thailand ha ka social media hadin ka jing jur jong ka jing jia ha ka sni palai katanat kampo ying jong ka Thailand kala pan pau ba menta kadang troi ban pen kan ria ya ki nong shong snong ha ki jaka khapun kum kala jing yada ka National Defense Ministry jong ka Cambodia kala kano ba ka Thailand kala pendon kam ya ki tiari le ki ba he ki jing her thma da ki lingsun bat ki rocket kum si benta jong ka jing persyang ban kurup ya ki jaka jong ka Cambodia kini ki kam be an bat bom don jingkit kli om tang ba ki bu jingma ka bakrau ya ka shong suk shong san ha ka than hanrei ki penthuru ya ka nongrim jong ka international order ong ka nong aiktin ka tanat mali societa kat kum ka khubor Khmer Times katanat ya dari kala ya thu shishu ba ki lingsun ya pom jong ka Thailand kila panhap artli ki bom ha ka wei ka surok da ka banrap ba ka Thailand kala pengkhen ya ka jingete bat ka Cambodia ka jingi kan at kanang jor ha pedeng ka Thailand bat ka Cambodia hadin ka jingi kan at ha ka sngi palei baro arliang mamla kila ya kano iwei pat lakum ka jingi le kai na ka daw balas dang ya kani ka jingi kan at ha kaput kum ka jing ong jong ki shipai Thai layo iya ka wei ka drone jong ka Cambodia ha ka por kumba news teng am ha khamat jong ka temple tam wen thom hadin ka ne layo i kumban rungut ki shipai Cambodia ke badon ha khamat jong ka wei ka ktem shipai jong ka Thailand ki balaking da ki tiar yale bat ki bomb grenade ha ka por kumba pra arpo ba jem step ki shipai Thailand ke lai thu ba ki shipai jong ka Cambodia ke la siat sha ka te ka ktem shipai jong ki shipai second army jong ka than kala ka no ru bagi shipai Cambodia ki pendon kam nya ki tiar artillery hagi jaka bamarjan ki jaka sa ki nong song snong bat ki pendon kam nya ki nong song snong hagi jaka khaput kum kisti jingya da jong ki